Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta sngi. U MP barim ka Rajya Sabha u Dr. Wanweikroi Kharlukhi u la ïehnoh ïa ka jinglong dkhot jong ka National People's Party NPP naduh ka 24 tarik u Nailar 2026. Ha ka shithi ba u la phah sha u President ka NPP Meghalaya State Unit u Bah Prestone Tynsong, u DR Kharlukhi u la ong ba ka jingïehnoh jong u na ka primary membership ka seng kan treikam mardor. U la ai khublei ïa ki nongïalam bad ki dkhot ka NPP halor ki lad, ka jingïarap bad ki jinghikai kiba u la ïoh ha ka por u dang don bad ka seng. U DR Kharlukhi u la pynher shaw ïa u President ka NPP Meghalaya ïa ka shithi ïehnoh bad ban weng noh ïa ka kyrteng jong u na ka thup ki dkhot ka seng mardor. Watla u la pynbna ïa ka jingmih noh na ka NPP, hynrei ha ka shithi um shym la kdew ïa ka daw kaba la pynlong ïa u ban shim ïa kane ka rai.